Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Hakani kapor badan ki election MLA haki babon ki jilla jangkari India hakaba ka jing lej alap election ru kala shit bha dak ba penlut ru ka pisa ki babon bha ladan ka wei ka kyrtong ka bana Kerala na itu manur constituency ka bala ru ban long ka baduna spa ru tam na baroh ki kyrtong hapo kari India kani ka dei ka batip kyrteng kum ka ashna thampi arfun ru sam karta ka balong ru kum ka kyrtong jong ka Socialist Unity Center of India ka bahap apo ka communist hakaba ka long ru kum ka ba du tam na ki kyrtong banyele MLA na Kerala hadin ba haka election affidavit jangka kalong bakadan ki mar ki mata ki besyong dor kum ba prapu saw tengka hakti kadan kum ba saw tengka kat ba haka bank account kadan kum ba saw tengka e batru kamdan ki yeng ki sem ki jaka batru kamdan ki ksiar ki rupa ni ki kali kani kala long ru ka ba pher ba hakaba ki we ki kyrtong ki ladan da ki klor tengka ki jingdon jing em jangki ka ashna ka dei ka babyang ka pule puthi jangka ka balong ru kum ka briu ka batrei man smoba kala dan ru kata ka degree ha ka literature bat ka post graduate diploma ha ka journalism bat ka long ru kum ka khot jangka All India Democratic Students Organization AIDSO kala trei ru na ka banta ka hoki asha bat ru ka wei ka jingakhi ka bala ki haki snam ki bala no kala shimbentaru ban persya ya ka ki real project ka jingelap election jangka ka dei ban kenshaw pisa ya ki ba Kyrshan jangka ki parlok ki jor ki khot jangka party bat ki ba shong shnong ki bala ai kum ba shpau hado sanpho ban la eka bakan shan ya ki kot badan ban pendan kam kum kita ki poster kala lej ru nakawai ka yeng shakawai ban pani ka jing Kyrshan bat ka ba yeshem ru mar khmat bat ki Bri U paidbah jong kani kathan kala election ru halor kan nongrem ya ka badan kam ki ba shong shnong nadu ka jing duna bat ki wei de na ka banta ka jing duna ki doktor ha Kutayam Medical College bat ka jing shem shitam jong ki nongrem na etu manur kan hap banyela election persya iki wei ki hespa tamba kala ngej bakan yo ka jing job klem pisaru kala yo ru ya ka jing ero na ki babun ya kani ka jing le jangka rak boong baka smuthu ya ka jing don kam ki paidbah khamtam baka kami ukpa jangka ki dei ki batrei bela ka jing thep vote ha etu manur constituency ka badan ha Kutayam district ka dei ka ban long ha kan riu tarik jong niu banai bat kat kum ka kendon ban sha ban pelut pisa kum ba sa phau lak ka wei ka kendon kalau ong ru baka security deposit kan long kum ba phau hajar na ka ban ta ki general category bat kum ba san hajar na ka ban ta ki schedule caste tamba andu na pat ya ka deposit lada yo ka minimum vote